Ha kahandrip trik ujiliw araja arpo kumsi benta ban rakhe ya ka World Environment Day. Kawai nagising balang ka balatip kum kahanyaw trap Integrated Territorial Organization hito. Riboy district kalami isyakmat banthe doka kawa umpi. Kumbasan hajar teli kidoka kanegawa kabadan hajan kasnong mardan nong ba. Riboy district. Ya kanega jingelik the doka haganagawa la ilam do Vice President ka district samla Brandon Shangpliang. Kiprat khot ka sengha ilaka mardan hapo ka jingilam u President Boksan lang lalu usketri mun syai maring mat kiwe pat kiprat khot. Nakaliang ka seng kala kenturu ya kinong penyai snong banlong kipa pikir pat ban yada na kiri usim kabu kipa penjulor ya kido do penat. Kumjuru ya kami mariang. Nga kum yang akan dikajaka kum usketri jong ka ilaka hito jong ka ilaka mardan dengan aku play nangkong ya Mr. Vice President jong ka Riboy District belum nakat pengihan ni ka step lah pedang kesembenang kamlong kabam ai yang ia pedang jong slap ro andre mi aingu ya ibai la don nakat pengihan kan ka step te nakaliang jong layo ban the ya kini ki sampai dokha kan ka ilaka ka jongi san hajar teli gi sampai dokha te nakaliang jong ka hito ilaka mardan ni karpat jur nakamta jong ka sinong ka thaw bar kumju nakamta ka ilaka he borok we ba kin sung bahaban ino ya kan ka jing shodo ka jong ki ya ka jing jardo ka jong ki nang ne chakmat namar ba kalong ka ai ka ba pensiundur nakamta jong ka mariang ban nabenta jong ka emlang ka salang ru kumju tetang kumtai jong aku Vice President jong ka hito na ka Riboy District angkat bat ka ilaka jong ka mardon entasni la the ini dokha kumbasan hajar teli hani entasni bat ban rakhe ya ka World Environment Day hakani rungi la kentu lang ya kasnong menyetre kti bat yang bat mon ngi ban karpat ikiru ban sangye no kanega jing sho do katong jar ki barot ani shkhmat tangatahin na kalyang jungi karpat kita kulishbun